Kublai phi baru kini gilonggi kubor bam tagasngi. Rangba Conrad Kisangma ulai shimbenta ha program Accelerate 2026 hatura kabala pelong da katna labor employment and skill development ringkat ka CM skill mission ber MSSDS ban pinkhan ya gajing penroi sap kam kalat yo kam ber gajing seng kam la jong na kabenta ki samla. Aba ai jingkren Conrad loong ba sarkar kam kwa taman ai jing hikai reka kwa ruban ai ki tiar kam bar gajing kershan khnang ba ki samla ki na ban sedang ya ka kam la jong. Loong ba Meghalaya kala kenshow palat life arklur tingkah haki program penroi sam penroi la shem ba gajing ai jing hikai marwei kampat biang. Hakini ka program sam life south li ki work order basyong dor khandriu point san phokndai klur tingkah na kabenta 1,000 praspa life hongun kinong sha hikai hapo ka skill Meghalaya but SHCDM na lor kata la samru ikitiar trekam basyong dor saw panyopu artingka laksha news pa khandai fu prangut kinong yo jingmentoi ban kershan ya gajing sengkam la jang.